Ha kane ka por ngi dei ban sdang noh ïa ka jingshakri jong U Trai ha kane ka por. Bad kaba ngin rwai kata ka jingrwai kaba 664, ngin rwai tang ka dkhot kaba nyngkong, ka chorus bad kaba ar. Bad i balang ka jingrwai ba Deacon Lyngkhoi. Te ka jingrwai kaba ong, A Blei U Trai, haba da jingsngew lyngngoh nga pyrkhat ïa ki kam ki kti jong me. Ki khlur ka bneng, pyrthat, kyrhuh bad baroh ki pynpaw ïa ka bor phylla jong me. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, ha katno khraw me long A Blei. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, ha katno khraw me long A Blei. Bad ka dkhot kaba ar, ngi rwai ar tylli ki dkhot. Ryngkat bad chorus. Hadien ba dep jong ka jingrwai, nga sngewbha shibun eh, bad kumba i secretary la pynïaid sngewbha na ka bynta iwei i samla iba la pyndep ïa ka jingpule hapoh MBC, i Bah Khynduklang Lyngkhoi. I la dur ryngkat bad ngi na ka bynta kane ka second preaching. Te pynïaid sngewbha ïa phi, te pynïoh ban shim ruh ïa ka bynta ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ban pynkyntang ïa ka jingshakri jong ngi ha kane ka por. Ngin rwai lang baroh kito kiba lah, ngin thap da ki kti na 664. A Blei U Trai, haba da jingsngew lyngngoh nga pyrkhat ïa ki kam ki kti jong me. Ki khlur ka bneng, pyrthat, kyrhuh bad baroh ki pynpaw ïa ka bor phylla jong me. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, ha katno khraw me long A Blei. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, ha katno khraw me long A Blei. Te ha shuwa ïa u pyndem ha ka jingrwai, ïa u pynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba phi lah ban shem na kaba nyngkong, u Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17. Bad kumjuh ruh de na ka shithi Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17 ter ter. Ki kyntien kiba ong kumne: Ka pyrthei bad kaei kaei baroh kaba don ha ka, kaba ki briew ki kwah kan sa jah noh. Hynrei kiei kiei, hynrei kito kiba leh ïa ka mon U Blei kin im junom. Uno uno uba pynïasoh ha U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. Kaba rim ka la leit noh, kaba thymmai ka la wan. Ïa kane baroh la leh da U Blei, uba lyngba U Khrist u la pynkylla ïa ngi na ki nongshun sha ki paralok jong u, bad u la aiti ha ngi ïa ka kamram ban pynlong ïa kiwei ruh ki paralok jong u. Te U Blei un ïa ban kyrkhu ïa ba jingkynmaw ktien ka jong U Blei, pyndem ha ki jingrwai. Ngi ainguh ïa me Trai Jisu ba kordor ha kane ka step kaba mynta Trai me la pynlah na ka bynta jong ngi. Kum ki bangeit ki jong me ko Trai, ïa kaba ngi ïoh ban wan ha kane ka jaka, ïa kaba me ko Trai, ïa kaba me la thaw ko Jisu ba kordor, ïa kaba me ko Trai me la pynlong ïa kaba ngi kum ki bangeit ki jong me, kum ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, na ka balang napoh Mawkyrdang bad napoh Mairang bad na Rngimlang ko Trai, ïa kaba ngi ïoh ban sakhi lem ko Trai ïa kane ka tyrkhing jong ka jingïaseng samla jong ka balang Mawkyrdang. Trai ngi sngewnguh ïa me ïa ka me ai ïa ngi ïa kane ka por kaba kordor eh ko Trai, ïa kaba ngi ïoh ban ïakynduh ban ïashem ha kum kane ka sngi ko Trai, ban sakhi ko Trai ïa ki kam bah ki jong me, ïa ki kam phylla ki jong me, ïa kaba me la thaw ha kane ka pyrthei ko Trai. Kano ka long kaba itynnad ko Trai ïa ki jingthaw ki jong me baroh. Bad me kwah ruh de ko Trai na ka bynta jong ngi, ïa kaba ngi ïoh ban pynkynmaw na ka ktien ka jong me, ba kiei kiei ha ka pyrthei kin jah noh, hynrei ma ngi, ngi kiba don lang ha kane ka por kaba mynta, lada ngi ngin ïaleh ïa ka mon ka jong me ko Trai, me ko Trai me ïoh ban don ryngkat bad ngi. Kynmaw ko Trai na ka bynta jong ngi kiba don lang sawdong jong kane ka jaka hangne ko Trai, ba ngin long kita ki jingthaw kiba thymmai ko Trai. Ym ba ka pyrthei kan lah ban khring ïa ngi ko Trai, hynrei ai ba ma ngi kiba don lang ha kane ka por kaba mynta ngin nang long ki sakhi, ngin nang long ka rukom na ka bynta jong kiwei pat. Kynmaw ko Trai ïa ka por kaba mynta, ïa kaba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingshakri ka jong ngi kaba lyngkot eh ko Trai. Ïa kaba me ko Trai men kam kynti ïa i nongïalam ïa kane ka service ha kane ka por kaba mynta. Bad kumjuh ruh ïa ka ktien ka jong me kaba ngi sngew ko Trai, ka long ka khubor kaban ai mynsiem na ka bynta jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Ba Trai ngi la pynkyntang ïa kane ka por ba dang sah baroh ha ki kti ki jong U Jisu ngi duwai. Trai lane sha U Jisu Khrist. Ki don shibun ki samla kiba hapoh jong ka balang. Hynrei khyndiat eh kiba ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei. Hangne ki don ki samla hangne. Ki don ki samla kiba ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei. Ha ki por kiba dep noh. Trai Jisu Khrist, haba ïadei bad kane ka por kaba mynta, ïa ngi ha kane ka jaka ko Blei ko Trai, ha kane ka por kaba mynta. Ïa ka don i don hangne kum ki khun samla hapoh jong ka balang hangne ko Trai. Ring ka pynshakri ka jong me ko Trai ko Trai. Ban kyntiew ba ïalam ïa kane ka jingïaseng kaba lyngkot ha kane ka por. Na ka bynta jong phi ki hep ki barit baroh jong ka balang ha Mawkyrdang, ïa phi ki longkmie ba ïeit, ki longkpa ba ïeit, bad kyrpang eh ïa ki khun samla jong ka balang kynthei bad shynrang. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba long Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Nga ai khublei na ka bynta ka jingïaseng samla sa shisien pat kaba la pynbeit ïa kane ka program kaba kyrpang kaba kum kane ha kane ka sngi ba ngin wan hangne ha Markham. Bad haba ngi don hangne kum ki khun ki jong U Blei, ngi ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei haba u la pynlong ïa kine ki lum ki wah kiba itynnad kiba ithiang kumne. Te to U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingïaseng samla hapoh Mawkyrdang kaba la pynbeit ïa kane ka program kaba kyrpang kaba kum kane. Kane ka dei ka second trekking ka jong phi kum ka jingïaseng samla. Te U Trai un kyrkhu ïa ka jingïaseng samla nangne shakhmat. Khublei shibun ïa phi ka jingïaseng samla. Phi la kynmaw kyrpang ïa nga ïa ka ïing ka sem ha kane ka sngi ba ngin ïoh ban ïadon ryngkat bad phi. Te to U Trai un ïoh ban kyrkhu. Sa shisien nga kwah ban pynpaw ka jingai khublei na ka bynta i Padu Don Dathiang kum u longkpa jong ka balang, kine ki longkmie lai ngut saw ngut kiba ïadon ryngkat bad ngi. Kano ka long ka jingshngaiñ, kano ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ngi. Ngi sngewnguh ïa U Trai ha kane ka por. U la kyrkhu ïa ngi, ngi la ïohsngew ka jingkren pdiang na ka jingïaseng samla, ngi la ïoh ban rwai kane ka jingrwai shem mynsiem bad kumjuh ka jingïaduwai lang. Ha kaba ngi la ïoh ban pynher, ban ïathuh ha U Trai, ban khot kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ïa ngi lang baroh bad kyrpang eh ïa ki khun samla jong ka balang hapoh Mawkyrdang. Bad kaei kaba ka jingïaseng samla ka angnud, ka sliang ka thrang, nga ngeit U Trai un ïoh ban shahshkor. Ngin ïohi ka jingthaw thymmai, ka jingim kaba pynthymmai ka jong U Trai ïa ki khun samla hapoh la ka jong ka balang. Ai khublei ruh ïa Bah Kduplang Lyngkhoi bad kumjuh ïa Bah Wiki Lyngdoh Longri. Te namar ba ka dei ka por kaba ngin kren lyngkot ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, te nga kwah ngin ïoh ban ïashah shitom wat la hapdeng jong ka jingbeh kane ka lyer kaba ngi sngewkhriat ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban ai ka jingkren ha kane ka por da kaba ngan batai ïa ka jingmut jong ka kyntien trekking. Ka jingmut jong ka kyntien trekking. Ka kyntien trekking ka dei ka kyntien phareng. Te ha ka jingmut jong kane ka kyntien trekking nga la pule na ka dictionary, ka kit jingmut ha ki saw bynta. Ha ki saw bynta. Bad ngi kum ki khun samla bad ngi lang baroh ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïoh ban tip ïa ka jingmut jong ka. Ka jingmut jong ka kaba nyngkong haba ong trekking ka mut ka jingïaid lynti kaba shong kali. Kata ka dei ka jingmut kaba nyngkong. Ka jingïaid lynti kaba shong kali, ka lah ban long kali kulai, ka lah ban long kali kumba ngi wan ma ngi mynta. Te kata ka dei ka jingmut kaba nyngkong. Ka jingmut kaba ar pat de ka dei ka jingïaid lynti da ka kjat lyngba ki rai eh rai dam. Ka lah ban long ngi kiew ïa ki thip, ngi hiar ïa ki jur, ki lynti kiba bha, ki lynti kiba khuru khuram. Te kata ka dei ka jingmut kaba ar. Ka jingïaid lynti da ka kjat lyngba ki rai eh. Ka jingmut kaba lai, haba ong trekking ka mut ka jingïaid lynti kaba kynriah jaka. Ka jingïaid lynti kaba kynriah shnong. Kata ba dei ka dei ka jingmut kaba lai. Bad ka jingmut kaba saw, haba ong trekking ka mut ka jingïaid lynti kaba pyndep ïa kaba la thmu. Kata kaba nga sngewtynnat bha, ka jingmut jong ka kyntien trekking, ka jingïaid lynti kaba pyndep ïa kaba la thmu. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien trekking. Te kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ha phi ki khun samla jong ka Balang Mawkadang, ha phi ki hep ki barit kiba la sngewthuh, ha ngi ki longkmie ki longkpa ruh kiba ïadon lang ha kane ka por ka long, ka jingim jong ngi iwei pa iwei ha kane ka pyrthei ka dei ka jingïaid lynti. Ka dei ka jingïaid lynti. Ka Baibl ka ong ka pyrthei kaba ngi ngi im ka dei ka ïing shong basa. Te ngi sngewthuh ma ngi baroh ngi im ha kane ka pyrthei, ka jingim jong ngi ka long ka jingïaid lynti. Bad ha kane ka jingïaid lynti, don na pdeng jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei ngi mad ïa ki jingeh. Don na pdeng jong ngi ki briew ngi mad ïa ka jingsuk. Bad kumta ter ter ha la ka jong ka jong ka jingïakynduh ka jingïashem jong ngi ha ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei. Bad wat ka jingim ka jong ngi ruh don kito kiba tang mar ïa kha ki khlad noh, ka kut noh jingïaid lynti jong ki kumta. Don kito kiba khlad noh ha ka por ba ki dang samla. Don ka por ba ki khlad noh ha ka por ba ki la sdang ban shim jinglong rangbah. Bad haduh ka jinglong tymmen ruh. Te ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka long ka jingïaid lynti. Kumba la buh ki khun samla ka trekking, ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi nga kwah ban ong kumne keiñ ha phi ki para samla ba ïeit ba ngan ban jur ïa kine ki artylli ki bynta. Wei, ka jingïaid lynti kaba ngin kynriah na kaba sniew. Ka jingïaid lynti kaba ngi ngin kynriah na kaba sniew. La kren ngi paduh ba ïalam mynta ïa kane ka jingïaseng kaba lyngkot, ngi la wan khnang hangne ha Markham. Kane ka dei ka jaka peitkai, jaka jngohkai bad ki briew kiba wan hangne ki don shibun ki briew ha la ki jong ki jong ki kam kaba ki leh. Kito kiba wan da ka jingthmu ba kynja doh ban pynsngewbha ïa lade. Kito kiba wan kumba wan ma ngi ba ngi ngin ïoh ban ïaroh ïa U Blei, ban ai ka jingshakri ïa U Blei. Ngi wan hangne da kaba ngi ngi sngewthuh ïa ka burom ïa ka akor, la ka long ki ktien kaba ngi kren, ki kam kiba ngi leh, ka ïaid ka ïeng jong ngi baroh. Te ngi wan hangne da kaba ngi ngi sngewthuh kiei ngi long. Te ko ki khun samla ba ïeit jong nga ha U Trai, ai ba ma ngi ngin sngewthuh kum ki khun ki jong U Blei ba ngi ngi dei ban kynriah na kaba sniew. Kata ka dei ka jingkhot na ka bynta jong ngi. Ngi wan ha kane ka jaka, te ngi dei ban sngewthuh pat de kum ki khun ki jong U Blei. Ngi wan hangne ym dei ban pynsngewbha ïa ka doh, ban pynsngewbha ïa jingkwah lade. Ka lah ban long ha ka bam ha ka dih, ka lah ban long ha kano kano ka kam kaba ngi leh. Hynrei to ngin kynmaw ba ka jingim ka jong ngi ka long ba ngin kynriah na kaba sniew. Ha ka ktien ka jong U Blei, 2 Timothi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 22 ka ong, to phet ïap phi na ka jingkwah brai ka jinglong samla. To beh brai ïa ka hok, ïa ka jingkhuid, ïa ka jingbha. Kata ka dei ka jingkhot ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong phi ki khun samla ba ïeit kiba don ha kane ka por. Ai ba ngi ngin sngewthuh ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei kum ki khun samla. Ngi dei ban kiar, ngi dei ban kynriah, ngi dei ban phet ïap na ka jingsniew, na ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ka bynta kaba ar, ka bynta kaba ar, ka trekking ka dei kata ka jingïaid kaba ngi ngi pyndep ïa kaei kaba ngi ngi thmu. Nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingthmu jong ka jingïaseng samla. Bad ka jingthmu kaba don ha khmat eh jong ka jingïaseng samla Mawkadang haba ngi wan na kane ka trekking ka long ban khot ïeit, ban kyntu, ban ïawer ïa ki khun samla jong ka balang ba ngin ïa mih shakhmat, ban ïa trei, ban ïa kit ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei, ban ïa mih shakhmat, ban ïa beh sha ka jingïaseng lang, ban shakri ïa U Trai, ban pyndon burom ïa U Trai ha ka jingim met bad mynsiem haduh ka kam shongkha ka shongman. Te nga sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingthmu jong ka jingïaseng samla. Te ha kane ka por nga kwah ban buh ka jingkyntu na ka bynta jong phi ki para samla ba ïeit ha kane ka trekking. Ka jingthmu kaba ngi kwah ban kyntu sa shisien pat ïa phi ki khun samla ba ïeit baroh ka long, ai ba ngi ngin sngewthuh ba kum ki khun ki jong U Blei, ka jingthmu kaba U Blei u khot eh ïa nga bad ïa phi, bad ngi kum ki nongïalam jingïaseng samla ngi kwah ban pynkynmaw ïa phi ki para samla ba kata ka long, ai ba ngi ngin don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ai ba ngi ngin don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ngi ki khun samla baroh kiba don ha kane ka trekking, ai ba ngin don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ngin ym kut noh tang ha ka jinglong ki khun samla Khristan, hynrei ai ba ngin da don ka jingïadei bad U Blei. Bad ka bynta kaba bud nangta, ai ba ngi kum ki khun samla ngin sngewthuh U Blei u buh ïa nga bad ïa phi ha kane ka pyrthei ba ngi ngin im kata ka jingim kaba la pynkylla dur ïa lade na kane ka pyrthei. Ngi don ha kane ka pyrthei, ngi trei, ngi ktah, ngi bylla, ngi sngi, ngi ïaid ngi ïeng kumba long lem kiwei. Hynrei kum ki khun Khristan to ngin kynmaw ban ym pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Te kata ka dei ka jingpynkynmaw jong nga ïa phi ki khun samla ba ïeit. To im ban pynkyrpang ïa lade, to im ban sngewthuh ha lade marwei la marwei ba ngi ngim dei ban im kumba im ki briew jong ka pyrthei. Ai ba ngi ngin long ki khun samla kiba long jingshai, kiba long jingkyrkhu sha ka pyrthei. Mynta kine kiwei kiwei haba ki peit ïa ngi hangne ngi rwai, ngi ïaroh, ngi ïathok kti, ki ïasngew ïa ngi ba ngi ïashakri ïa U Trai, ngi la long jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Ngi la long jingkyrkhu, te ki la pyrkhat, are kita ki wan hangne ki wan ban shakri ïa U Trai. Kumba long utu U Trai jong kane ka jaka uba peit, wa nga tang shu ïohi ka bos ba la thoh ïa kane ka banner mynne, nga la sngew pyrkhat, oh, pynlong ki wan na ka jingïaseng samla, ki wan na ka balang. Te ngi sngewnguh ïa U Blei ba kata ka dei ka jingthmu kaba kum ka jingseng samla ngi thmu, bad U Blei ruh u kwah ïa nga ïa phi ki khun samla. Ngi im ha kane ka pyrthei, hynrei ngi dei ban pynkylla dur ïa lade na kane ka pyrthei. Ka jingthmu kaba ngi kwah shuh shuh ban pynkynmaw ha phi ki khun samla ba ïeit lyngba kane ka tyrkhing ka long, to ngin ïa mih shakhmat ban ïa trei lem ïa ka kam ka jong U Blei. To ngin ïa mih shakhmat ban ïa beh sha ka jingïaseng lang. Phi ki khun samla ba ïeit jong nga kiba don mynta hangne, lehse ha kine ki por kiba la leit noh phim shym la ai ka por jong phi ban shakri ïa U Trai. Te hangne mynta phi don, ngi ïa long kawei, ngi ïa long shitylli. Te ngi kyntu ïeit na ka bynta jong phi. To im pyndep ïa kane ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim jong phi, haba u buh ïa phi ba phin wan long briew ha kane ka pyrthei. Ba kata ka long kumba phi la ngeit, phi la pdiang ïa U Trai, phi don ha ka balang, to ïa mih shakhmat ban ïa trei, ban ïa kit ïa balang ïa ka kam ka jong U Blei. Ai ba phi kum ki khun samla phin pyndep kumba ka motto jong ka jingseng samla ka ong, to kit ïa ka lyngkor haba dang samla. Im kumta kum ki khun samla ba ïeit jong ka balang. Kata ka dei ka jingthmu kaba U Blei u kwah eh na ka bynta jong ngi baroh, bad kyrpang ïa phi ki khun samla. Shuwa ba ngan sa pynkut, nga kwah ban pynkynmaw biang sa shisien, nangne shakhmat ngin sa ïoh ban ïaid ïa kine ki sngi, kine ki taïew, ngin sa ïakynduh ïa ka Christmas, ngin sa ïakynduh ïa ka New Year. Te kane ka dei ka khubor na ka bynta jong ngi ki khun samla. Ngi lah ban leit kai hangno hangno, ngi lah ban leit kai sngewbha ha kino kino ki jaka. Hynrei to kynmaw, hangno hangno ba ngi don, ngi dei ban kup ïa ka dur ka jong U Jisu. Ngi dei ban im ka jingim kaba bha, kaba don burom, ka jingim kaba long jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. La hangno hangno ba ngi don, kumba ngi wan mynta ha kane ka sngi ban shakri ïa U Trai, te ai ba hangno hangno ba phi ki khun samla phi leit, kynmaw ba pyndon burom ïa U Blei ha ka met ha ka mynsiem jong phi. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien tyrkhing, bad nga ngeit ba nangne shakhmat U Blei u nang sei ki khun samla jong ka balang ha Mawkadang, ki khun samla kiba kordor, ki khun samla kiba pyndon burom shisha ïa U Trai, ki khun samla kiba mih ban ïa kit ban ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei. Te to U Blei un ban kyrkhu. Tang kine ki kyntien kiba lyngkot kiba khyndiat nga kwah ban pynkynmaw, ban kyntu ïeit ïa phi ki khun samla jong ka balang bad ïa ngi baroh kiba don ha kane ka por. To U Trai un ban kyrkhu. Amen. To khublei shibun Pastor na ka bynta ki kyntien kiba kordor eh kiba phi la ai hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Wat long ki long ki khubor kiba nyngkong, hynrei ki long ki khubor kiba don nongrim haduh katta katta na ka bynta jong ngi. Ka jingïaid lynti kam dei ban kut tang shiteng lynti. Hynrei ka jingïaid lynti jong ki samla ka dei ban poi beit sha ka thong jong ka jingjop. Wat ki nongmareh sport ki don kane ka thong ba ki kwah ban poi, la kumno kumno ba nyngkong ki hap ban ïaleh. Ha ka jingim samla ruh ngi don kane ka thong ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba lehse ngi la ïaid lynti ha kiei kiei ki jingsngew jong kane ka pyrthei. Ka khubor ha kane ka por ka ïa wer na ka bynta jong ngi ka long ba ngin ïaid lynti noh ha ka lynti kaba bha, ka lynti kaba dei. Ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi ki samla baroh hapoh jong ka. To U Blei u ban kyrkhu na ka bynta. Wat ban shah shkor pdiang ïa kaei kaba ka khubor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ïa ban hikai na ka bynta jong ngi kaei kaba ngi dei ban leh nangne shakhmat. Shibun ki jingsngewbha ngin sa mad. Hynrei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ban pastor ne ban kyntu kynpham na ka bynta jong ngi. Ngim dei ban peit ïa ba kum kita. Ïaid ïa ka lynti kaba bha, ïaid ïa ka lynti kaba pynsngewbha ïa ka ïing ka sem, ïa ki kmie ki kpa, ïa ka balang, ïa ka imlang ka sahlang. Ym dei ba ngin ïaid ïa ka lynti kaba pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa, kaba pynsngewsih ïa ka imlang ka sahlang, kaba pynsngewsih ruh ïa U Blei. Kyntu ïeit ruh na ka bynta jong ngi kum ka jingseng samla, ïa phi ki khun samla. Ngi kwah ban ïohi ïa phi ha ki jaka kiba kyntang. haba ngi ïoh ban ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei. Ngim kwah ïa phi ba ngi ïohi ïa phi ha ki jaka kiba sngewbha. Ngim kwah ban ïohi ïa phi. Kynno jingsuk pyrthei, Jisu jong nga, jingkmen jong nga ngan leh, Jisu jong nga. Ki ksai ïeit kiba snoh, ai kin kut noh baroh, jingbang jong pha kynnoh, Jisu jong nga. Wat riam men. Paralok kaba thiang kaba janai mynsiem ba to ai kine ba long lai ha U Blei ki long ryngkat bad ngi bad kumjuh ha ka liang satlak jong ka pyrthei kiba kynmaw ban ïaroh ïa me bad kumjuh ba ngi sa mih noh na kane ka jaka. Ngin ïaid, ngin ïaid sumar ma me haduh ngin da shem ha la ka jong ka ïing ka sem. Kumjuh A Trai Kynrad ba ïeit, ha ki bynta baroh kaba ngi ai sha me ka burom ka jingïaroh, kan leit tang sha me mynta bad shaduh bymjukut. Amen.